khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dr. J N Shullai, Director MCSWA, ha ka janmiet 26 tarik Nailur ka la ïakynduh kyrpang ïa ki longkmie jong ka Dorbar Shnong Lum Kyrwiang ha Ïung Walieh ha ka jingdon lang u General Secretary Lum Kyrwiang Dorbar Shnong, u Bah S D Laloo, nalor kiwei kiwei de ki longkmie longkpa na kiwei pat ki dong. Ha kane ka jingkynduh lang ka Dr. J N Shullai ka la ïathuh ïa ki longkmie shaphang ka Drop In cum Day Care Center kaba don ha Lion Mission Compound Dorbar Shnong, ba pynïaid da ka Mihmyntdu Community Social Welfare Organization, ba ïarap pisa lyngba ka tnat Social Welfare Department jong ka sorkar jylla. Shuh shuh ka Dr. J N Shullai ka la ïathuh ba ha ka Drop In cum Day Care Center, ki longkmie longkpa kiba la heh karta ne senior citizen kin ïoh ei ïa ki jingsumar naduh ka jingtest shini, BP, kin ïoh ruh ka jingkilan met bad kan don ruh ka jingbishar bniah ne check up ïa ka koit ka khiah jong ki. Na ka liang ka Dr. J N Shullai, Director MCSWA, ka la pynsngewthuh ïa ki longkmie longkpa shaphang kumno ban long kiba koit ba khiah ha ka met ka phad bad ka jingmut jingpyrkhat. Bun sien pyrkhat i, wa ki khon beit daw pait ki i na. Han phi ym toh ong te. Ïoh phi da ri ki ma kan i ong ma da phi. Ym toh um maya ki phi. Ym toh um ïa ki. Hynrei ïoh jia toh. Ïoh man sakhiat toh wa kylla kata ka pyrthai. Priority da change ki, i wa kwah ki. Kita ki support system ki wa mut phi, kane ka pyrthai tam ïa bha ka, kane ka khon ka kam te, ym toh ong te de ka to. Phi ïoh bha phi, tip ba phi ïoh phi ne ym ïoh phi ne. Mo phi dang stick ba ite i ba dang ïa kita ki khon ki nat ïong phi mo. Kata toh ka wa i ju pyrkhat bha i. Ha pyrkhat phi kata ka jingim wa han phi ïa. Dang ne dang ong kata kawei ka bru, itu i ba ju ong bha ki Jowai le. Tang ïa e sia le. Han phi ïa i pyrkhat ni itu i wa ong ki wa heh. Ka um ju ku ka chanei. Na neng cha wah beit, na wah chanei te lei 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 man. Te pyrkhat phi katni kam te man ka pyrthai. Ym em de u ïoh por, ym em de u ïoh i. Te pyrkhat phi wow chaniah beit phi duh ki khon te eh bha katni. Te nei ten te i te ong, oh, wa em kate, oh, wa em kate, oh, kate support system ïong i. Hynrei i te toh i wa de pynlah ha wa change kata ka jingim ïong i ki bru heini ha pyrthai. Te nei te daw em khiah. I chait khiah ïong phi, dei bha wa kam ong lada em poisa phi lada em chait khiah phi. Ka ba ju ong ki ïong phareng ka jingkoh jingkhiah toh ka spah ba ande. Te ho kam te mut phi kita ki khon ïong phi u leh exercise phi, u chait phi. Ki khon ïong phi u leh exercise mynta ïong phi, u chait phi. Ki khon ïong phi u bam phi, bam phi u tei, u tip phi wan u toh u bam phi, u toh u bam lada em bam phi, ki u pynbam phi. Ong mat phi. Te mut i hi u take care ïa i bam ïong dih ïong i, ïa u chait ïa u khiah i. Sa tu phi hap take care ha ïa i bam ïa i dih ïong i, ïa u chait ïa u khiah i. Khnang wa nei bha wa ym hoi, ym toh u chkeh hi kiwi beit. Sa tu phi. Ta em na, em hi nai me wong chong hi kjut hi chi. Ïa phi. Ïoh beit. Cham doh. Beit e cha beit phi. Te bi chok. Chong ki la hoi hi. Nei tu thaw chini la hoi hi. Thaw bi pi la ïoh beit. Mut ka wi chong hi te. Kata ta mut kam te ka drop in center ka wi drop hai. Wi chong ki. Hynrei kai te le ïoh sar, wa bun kini ki bru, ki ym ïoh por ki kai te le. Te i wa de le i hei te, to nei daw ïong ka, wa phi tip bi phi daw pala ma i te ki chrot, nru te li chrot ki wa em kam ha i, man de he i, ha ka wa u ïa pyrkhat i da. Ka i leh exercise to i wa em kam ha. Nga bun sien wat nga da la che velo roi phi ba em ngani ka kjat oh. Rei man da poi sien i nang hikai, nang hikai dang ïoh ju i. Man da leh di theraban mo. Di theraban ki to da rap, ïa rap ha ka i. Nga sñiaw ade han bia. Na. Ïoh phi, ïa ba shisien da heh ka wi ni ki jingshitom to. Da kylla noh kini ki mat ki pung ïong i. Waroh de edin. Kani lo edin, kani lo edin, kani lo edin, kani lo edin, ki kjat. Ha? Wei i ki kynthai phi tip beit phi. I to ki kynthai ki wa kha wa pun. Ka jinglut ïong u to u calcium ne. Hei jingem kam. Wei hei por ïong i. Ong mot ka maiti, kong dei. Kini ka brot. I ju i ki mdai lai kini ni to wai ro na mdai. Ha? Nu ju snang i wei dang i nit snang i wei tu calcium to nam to na. To calcium to u dih ki. Mynchwa dang hei por u kreh ha lak khlbo du 500 mg u dih u to u calcium. Katni chi ja pha dih ki bru kun khon. Ni pha wa ka jingdawa. yong uto u calcium, hei por wa kha u pun i. Dep te manda poi kini ki da tymmen, dep ni te da duna. Te waroh manda X-ray kini ki, X-ray ki jingïeng ki chroi, to du em osteoporosis beit. Em kiwa ïoh chibun, em kiwa ïoh kajak. Te ïa kata daw leh ka discussion ko wa.